Habagren bat kilap thai khobor hadian ke Jingialang uba lambor lo ong badon kam ya ke Jingialang rengkat jongka darbar snong ki seng samla nakaliang ke balang penjob ya ke jingkhun persya yau teu ja jingdi balakta bat pengop ibubun ki samla ulai thuru ba nakaliang jongka buat kan sapen long ya ke jing a jingikai haki skul nomor baki nongpyniaid yau teu ja jingdi ki penya shwa haki khana ki brang don haki jing pulih ulakan turu baya ki traying baki deban long ki bohusiar haba ki ai waying bat ki deban pharu ya ki kot kisla ki jong ki nongsong wai haki pulit uba lambor lopun pauru ya ka jingdon kam kerki ya ka jaka sumar ya ki brio ki balakerni ha ka jingdi Drok ni ka rehabilitation center kabadi pait da ka sarkar khnang ba ki brio ki baduna ka jingyo ru kinyo ya ka jing sumar ka badon kam ulai thuru basian unsalai ka Jylla Mizoram banye kramat plu jumut ha ba kumno ki la bante lakam ya ka jingkerni ki Drok kham tam ba ka ni ka Jylla ka jurbhai ka jingkhai Drok sanre hakini ki polo menta ka jingdi bat ka jingkhai ya uni umar pinbuai kaladuna ka jing kwa jungi ban khot namar ba nilai isya ya ka jing wan jong ki brio na ki jaka ki bophe ban poish ni ka ri jongi ban wan ban de yaw ni jaj mar but kumbang la kren ong ba kani ka thma ka ba jarjar ka thma ka ba jarjar na banta ka jaj ban hi jongi barakawai te kumta nilai shim ya shibun ki benta ki bangila ya kren but ringkat but ka police department bahkan don ka corporation hagbide bat ka ne ka benta kumno bangin yo banya trailang ringkat bat ki dorbashnong ringkat bat ki seng samla seng long kumi kumju bat ki nongpyniaid jong ki balang ki bophe sutnat namar ba ka suggestion ka ba ngayo kalong ba idon kam kerke ya ka rehabilitation center ka ba biang bat ki equipments up-to-date equipments nama kumbalong hadu menta nakaliang jong ka state jong ngimpadon ka rehab center ka ba biang ka ban Jyllei persya ya kini ki aka jing di penbuat tinga so nakaliang ka jonga kalong ba kidan katu kan ki cases ki bala jia bawat kalakta ya ka kamay kaji jong babun kilong yeng longsam bat ngiso sarong hakoy kaliang ba kum kinong yalam ngadang ong mene ba ngidon hapo kani gari tiblay gari ka ba ublay la kerhu ingi hadu kata but menu ngimpat ji ba kajing flow jong Drok sa po state jongi kanjur kumbalong menta tenray sutunat pat badong ba nakaliang ka government ngila shim yagani kum kawai na ka thma ka bangin hab banyakun banrat dingkhong yagini kijing kiba kum kay chat panreo kikindo kani kadai kawai ka banta ka bangila persyang ban walked out yaki awareness program ki bophe ya ka bangin yo ban penlong haki schools namar ba uni kamot ukta be direct yaki khna puli katahi kadai kawai ka ba kata jur hadu kata te ngindang organize but kani kadai ka first steps ka bangin shim ya ka bangin la ban ya chushu shakmat ya ka ba ngin shim da ka resolution ka batinge ba kumno bangin la ban ate lakam ya kini ki gay baro te ka ba khamkong san kalong ba ki trying nang ni shakmat ken hab ban da ithu bnia shwa ya ginong shongwai ken hab ban da shim shwa ya ka proper identification lagi di gibre ki buan nangno bat kumju ban hab ban pet la ki don em ki cases hapo ki police station ka ba makikiwan tikini gidi ki banta ki ba ngin sa apha sipo ka police department ngin sa submit lang sipo ki dorbashnong ba kin la banya chakmat ha ka ba kin identify ya kita ki nongshong wai te kawai ka ba don kam kalong ba ka policy on drugs kadi kawai ka banta ka ba don kam lada ngimdon ka policy on drugs kamot ka shitam shibon ya ka police department ru bakin shim action tingi so ba ngi don kam kerke igane but ka jingpan kre kala nang ya chakmat lamba jong ka social welfare department ya ka ba kan sadon biang sa kawai ka meeting pat but ka department jong ka social welfare in sa khot lang biang iki hakaba kumno shushu panpankhan hakabide bat kani ka policy ka jungi bandang at shushu bandang aibo shushu
haka bede namar ba ka role ka don kam kalong bangi don kam ya ka jingetri lang bat ka dorbar shnong lada khlem ka dorbar shnong kanwanra kijing shibon te khnang ba ngin ithu iki bakinlong kum kita ki authority ki banyarap lang nagbanta jongka sarkar ki banyarap lang ki banyarap nagbanta ka police department kamot ngin hap ban identify but kinong shong ki trying kin hap ban submit ya ki list ki jongki siya ka police department ki badai kinong shong wai khnang ba kan sup ban identify ki kamdan ka cooperation namar ba teng kawanra ki jinge ki bakraw today namar katang idang kuwa ba la kumno ngin sa khot ya ka law department nagaban yo ban ya prakhat halo kani kabanta kadaw kalong kabaningkong kalong ba teng ki eyewitness usya ban saman what hadian license sausnam utu drug peddlers utu lalat tang hapo sibnal ne arbanai henry katba ki witness pat kapoy ka saman nakakot kamot hadin sausnam ru hadin sansnam ru ki hab ban lit ban face ikini ki jinge ki ba kum ki eyewitness today na magata ngin hab ban don kam ban ya polish shushu halo jong kani ka benta ya ka ba la kumno ban kham penjensur bat ban aya ka jing yada ka bobyang namar ba kani kalong kawai ni harassment te bon sin kim jukwa ban yakta namar ba kiong ki kalalong ki culprit utu eyewitness kalalong culprit te kini di ki ba wanra shibun ke jinge